Kasonam rekuansi kabriu kaba penyap klip yala ujong ulok ba dang syudep yathok syong kurim dang khat arsngi u raja rekuansi kala thong pisa hadu arpeulak ya ka kenhun nong penyap briu ba kin simno ya ka jing imu raja kasonam kala yesu buj banle ya kani ka kambeman bat la ujong usamla ba kala ye it la katukat nesnem u bakerteng u raj kuchwaha u raja rekuansi u ba penyat ya ka kam kamai kali na Madhya Pradesh ulai yatho bat kasonam ha ka khat wai tarik ujumang katkum ka jing yathu ki kun hun tokit ka jing yesu buj ban penyap ya raja kalasdang nadu khan ru tarik ujumang tang san sngi baladep ban yatho syong kurim kasonam kalakular yala ubai ba hadin ka jing yap uraja kan salong ka thai yap lok bat kan se yatho pat sabat u da ka jing kerkulang jong ukpa kasonam kalabu jumut ban yatho syong kurim ya uraj kushwaha hadin ba kalakalalong ka thai yap lok kalaong ha ukushwaha tungin penyap ya uraja ban ngin le hagerkom kaban yoi kum ka kam luti hadin bangalalong thayap lok ukpa jonga un sa ai jing menjur ya ka jing tho jongi kalaong ha u yathu ka kubor ki pulit ki le yathu ba ka tiar ba pendon kam ban penyap ya uraja kawat kadai ka balashu order online ha kuwahati ini kinong penyap kilabut ya kini kisijur nadu kuwahati bat kilasa ha ka hotel bajingai tang laki kilometer na ka homestay bakisa hachwa banle ya kani ka kambaman kadai kasonam kabalapan ilanti yaki sha ka jaka ba ka don bat ukurim langba ka GPS ha ka jing tokit layok sai ba ha ka arpulai tarik ujumang ha ka nam ban sondur kasonam kalakhro ya uraja banle sha ka jaka penyang kali ha ka chaj wai saudong ka bakan jarjar arngut na kirunar kila jam langba shakmat bat up ya uraja kat ba kasonam kala yat suki bat dei habayoi ya ka jing bomdon briu kala perta penyap ya layathu ba uwisal chuhan ulapdu da kawat na ka khli katba uwaipat urunar u akash rajput ula up na jingai da ka thuk ban pet briu khnang ban omdon bayoi habanang kong kini kirunar kilpen pau ya ka jing artatin banle ya kani ka kam namar ka jing thaj na ka jing kiu ya ki mau kondon ka nong riat hanrei ka sonam kala thong yaki hadu arpeulak bakin pendep no ya ka kam ka sonam kala airu ya ka pisa khatsan hajat ka na ka bek pisa uraja kum ka advance layathu bahadin kani kajing penyap ka sonam kalaphet na shalong shakowati ha kani kaju kamit kalakiu ha karel bat yai langba ka Varanasi sha kasipur jularu ya ka mobile phone ban omdon bala ban lap yaka wat hapdeng kini kajing persang ban penduk pendam ya kidin jongka ka jing don kti jong ka sonam kalami perthai na kajing yo ring video CCTV bapan i ba ka phone bat ya pha SMS bat kisuba nong penyap bat ru ya kirkot phone brew ba ka phone cha uraj kushwaha ya ka ba lachem ba udon ha indur ya une ubriu la kempat hadin habasnya thu ba kamdon jakashu ban phedri ka sonam kala kuslaijur bat khatdu kala hab banwan pendem yalade ha ka jaka bam harut surok ha Uttar Pradesh